Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Seng San Perthai Hill State People's Democratic Party hak syitri ubnai naitung arjar arpuai kalapan pau ye jing sngow yahab jingmut halor ke give and take policy ne ka ya ai markeliang khnang ban weng no ye jing e kibala thain so kerdon hak ba ye dei bat ka jing ka jiapot hapadeng ka jilla Meghalaya bat ka Assam kabala kenjo mentala saupu kendai snem kenti Unong elam barang badu jong ka HSPDP habaya keren bat kilat pathai khubor ulaong ban penkut no ye kani ka jingnya ka jiaput na kaliang jong ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam kidai ban shim de kani ka lenti bat na lor kata kidai ru ban de twa jingmot na ki pai ba ki ba shong basa ki khan art ligi shnong khaput ki badang don hapadeng ka jingnya ka jiaput hapadeng ka jilla Meghalaya bat ka jilla Assam Katkum ke jingong jong uba pangniang kalong ke ai basngosi ban yoi lada ka jilla Meghalaya kan do no hadu arajar hanyos pa shipho point sanpulai square kilometer ka jaka na ka jinghe jong ka Meghalaya ka balong hadu arpu arajar south pa arpu kundai square kilometer lada kini ki artli ki jilla kimla satya ban yepen bedno ya upur sam kumbala angno dru na ka sarkar pedeng ka ai kalat cái lenti bangila banwanra ya ka jing penkut no ya ka jing ya ka japut apadeng ka sarkar Meghalaya jungi berkasam na kaliang junga hi kala persang ban khmi ki kot kisla ki notification ki mapping historical background habede bat ka daw ka penlong ba kan mi ini ka jing ka japut apadeng ki arjala te kalong ka kam ka bala chong san posnem ni saya rakhe ya ka state jong ka jilla Meghalaya re yo put sam ni patla ban pen bai adu menta te ban lingkot ka phang kalong ba na shimba ka give and take policy and seeking local opinion give and take policy and seeking local opinion kandai ka best policy na ka penta ka solution jong ka problem apring Meghalaya Assam border beling ong kumta pi ladangin phai na du ka basdang jong ka jing yo e ka chala ka chongi ladangi pech kat kum ba ka jala Meghalaya yo e ka autonomous state ha ka sem kat khnai spa ndu bu khandai pin pe hang to ya ka notification kumpa ka parliament ka pass ban ai ka state autonomous state of Meghalaya pin shem bah ka para 20 jong ka section 3 sub para 2 hang tu ka tho sha hisha ba pu usam jong ka jala jwi ka long kumni ba kan kentu ya ka Khasi and Jainti Hills district kan kentu ya ka Garo Hills district bat ka batai ba ka Khasi Jaintia district kan kentu bru de ya kishnong ki hima ki ilaka ki badai ki bamendai dan ki Eswal Khasi state te ka bamut ba upu usam jungi dalor ni ki hima ki it mengenan lepa ki hima Khasi ki bamendai kum ka hima sutunga ka hima nongwa ka hima nomansau pat kiwi ki hima ki bala pendu do pareng ka ti bai dan rule policy jungi kini obiang ko ka put sam jong jalan ni ya kat ba pin page pada ya kan ya ka jing ai ka state jong yangi da ka honorable prime minister Indira Gandhi ka sem kat nice pa new po way ka ax kami on ka North Eastern Reorganization Act 1971 kani ka ter hadu menta jong ka jinglong kani ka jela ka jong ladu no ka tu ka para tu so para tu jong ka para 20 kebut hang ni kala shai la pa ba baru kitu ki jaka ki badon jing kaja ka bakan thup nadu katai ka Tarabari ka Opar Gizang Hahim ka Langpi ka Badwar ka Bokla Para ka Nongwa Motamor ka
Khanapara ketut ka Pilangkata ka Desmoria Block 1 Block 2 Khanduli Siar Batanta Syara kemut kini ki ong ki arteli ki caka badon jing kaja bat kasa bala ingin pe jaga ni ka map mo bagi don ni ki jing kaja pring juga rin jala te la ingin pe kat kum ka constitutional mandate kat kum ka notification ka ba ai ka surat India ni la ban ong bangila don syaru kini ki jaka ka sya daga map jo ka Meghalaya. To be frank, to be realistic, to be holistic bangi ong pat dangshen hagini semla dep kapor mangalong kum MLA nala pasang ban testom yakini ya ka kambora khamtam kitu ki jaka po jangam po MC apo langpi khamtam bat we niyo i sia kani ka map pi matang idon atli ki map kadon hang ni hang tai ka map ka badon hi ki bangi laring pe leng ba ka Google so ka official map jong ka Meghalaya jong ka sam arja kandai geological map jong ka India ai jong ka Meghalaya pin sem hang tai ka map pin pe ha pin kadon garu hang ni ka bungot hang ni baro ki jaka badon dispute mo nadu ka Tarabari hadu kathi ka Khanduli yani ka Ratashara omdon shu hapo ka official map jong ka Meghalaya dia ka tu ka bangi grand hapo ngi debate hapo assembly ajin sha ka sarkar kala ong shai ba ka tu ka map kam dei ka official map ngalayo ru wat ya ka reply in written reply ba ka map jong ka Meghalaya kan dei hi ka map ka ba ni don hagani ka kendro angni den rei pin pe pade ki map baro bangi pran kamo malagasi for official purposes lan pin pe ka Google ka ba ka map Meghalaya kan ti baro ri dia na baro ko partai par la shemba kan artli ki jaka ka jakin kan shu kalau ngin kren ka ba shai mo kat kum ki kor kisla te kan ni ka jing bom don shu kini atli ki jaka dispute kapadeng kablong sabar ka map jo ka Meghalaya hi kawan ra susu ya ka jingdu bor jongi kinong elam tenalor nan tapat nalor bagi men suhang ni kinong song dan hagini ki jaka ro ki ladon hang tu ki bunjai mo nadu ka Jaintia Hills district Kariboy district hadu west ka sin kidon ki Karbi kidon ki Garo mo kidon ki Dekhabu te kadba kini ki difference of ki area of difference jakaya ka jagi don 8000 news pa shpo 8000 news pa shpo point sanpolai square kilometer te to khain phila da shimno na ka 8000 south park ndai da ka 8000 news pa shpo point sanpolai square kilometer ka jingdu klalong 8000 news pa shpo point sanpolai square kilometer te kini kalong kat kum ko official map te sekapar paderu ni pej pada yaki brio besong masak mo ki resident ki badon ha ki pocket kratli kumbang al omne bangi don hang tu ki jaiben riu kasi rungi don Garo rungi don Karbi ngi don Rabha ngi don gwi de mo te pi kat kum gani ka ba ka bangi lap kalong ba kinu hisno hang turu habla kle kunta kidon pada ha ka jing susi ru kidon kitu ki bakwa bai banan po Meghalaya bakam pala an penbai urusan bu mata na magi kidon yaki kidon ru ki besem jing sum han mar balai kat bagi dang don kitu ke jaka pi kadon kata ka jing ka opportunity jaki nin don ar liang mamla jong ki jela ka ipik kemut ki jing dual voters ni don scheme baro arliang la da MERG scheme ni yok ration baro arliang naka Assam ba naka Meghalaya ni don ru ki bayok kam mo ni yok kam ni don gane gat 40% job reservation mo ni wan ni kitu ki silenter tu ki yok pan rung hang ni la khasila Garo ber ki bai te ki don sipun ki opportunity te kini kada isa ko per ka point ba na so sto mile ban ong ba gumnu ni la ban khun ya gane kam namar ki bri ki ba kat ba nang jong gane ga jing bom la ban pen bai ki dang ujar mar ki yo nong arliang ba karba mangi ki pai ba ki badon ber ka mesin badon tang ka wei ka phang pat hang ni shin bin jar te na kata ka dau
ngelapar khat bahaya kan ni bagi kuat apa kejala ke segi mentakan kami bahaya gini ke perkhoi bat ke kalat bangin long ke bapen kre pat mo ha bangin ya kren bat ka counter part of Assam state ni sukumen ban yugi ha gini kisi ba ka sarkar India nadu kasem arhizar khat khandai hadu mentak la pen ken mau bat kala ong ba ya kini ki jaka badon ya kajia hamtam ha North East India ngidon bun ki jaka ya kajia ha North East India ngidon kata ka bangi ong ka Assam Nagaland Assam Arunachal mo nangta ngidon ru kiwe ki ba Assam Meghalaya border dispute te ka sarkar India hi pinpai kat kum ka official statement ka ba ki ai po ka Lok Sabha ka sem arjar khat lai banai April habalabu ka jingkli ban ong ba ka role jong ka sarkar India ban penbai halor kini ki long pending dispute ki jaka ki state po North East dena kaliang ka home ministry karon lingkot ban ong ba ban jubab kumni mo officially na ka parliament ngan quote insofar as boundary dispute between Assam and Meghalaya is concerned the central government has advised both the state government mut ya Assam and Meghalaya and Meghalaya to settle the dispute mutually and amicably te nga sngu tenat ban yu i ka statement jong u honorable chief minister jong Assam chief minister jong Assam Himanta Biswa Sharma u boong ba give and take Assam mantra to resolve border rows kamut ba ka give and take policy la ne ka local opinions kandai kelenti ke bapiang ban penkut no ya kini ke japu te lara kani kan materialize ngangai pa kadai kani ka best solution ko bong shamat baka sarkar Meghalaya kan supen biang hangnungin ai mo hangnungin sim nang tangi penkrer ki ba hangnu ki bakwa bandan hapo ka state Meghalaya hangnu ki na Assam kilong tagaba sai da ka wi ka sur but ngangai pa te hangning ila ban yo ya ka permanent solution ya kan ka dispute ka laron mata sampus nem tuna kan dia tena mar kata nakalian jonga itu muwai ne kinong elam nakalian to ka kum ka joka SPDP ka baju jukran ya kan ni ka baju dawa ya kan ni kwa sai ba ki pa ba ki sun thu mo ya ka real ya ka ground reality mo ba kum no ka position jongi ka state ka do ki kot kisla ka jongi Deshibu mentala de ki hima mo ka district council ka state ka jongi kampen biang lene kam tikna la pa ban tip yala ka jong ka position nasngo artatin ru ban tip la sai wat ha ka por bangin ya kren ha ki arliang mamla mo ngim sai ka position jongi te naga ta ka daw nga kerpat yala de ru bangi kum ka parti ni pen krek la ki don kam ngi kum ka parti ban ya kren lang ha ka benta ngilong ready bangin wan syakmat ban suggest ka comment lane ba ngilong ready ru bangin ya trelang bagi we pat ki stick bolo la kede jong hima la kede jong dis council bangangi scheme ru bagade social ru kalong ready bakan aya ka suggestion jong ka bangin le homework cho mangi ke mo mangi ki political parties mangi ki district council mo mangi ki email ki sardar ni piang lang ya kani bat suthu baga kam ko bhatam huta bangin le khang ma mi chige te namar kata na penkut da ko ong ba kla tei ko por baya kane ka jinge ka japut ka bala long sanpos lem dei ban penkut no la ha no ka tur tang ba ka give and take policy kumbal ong syahmat kan dei but un seeking local opinion kan long ka ching ai jimut ko bhatam ngai penkut lem kum ta la dangi ngin ekren chapang gini ki documents bade ni shemba kum kane ka block 1 block 2 kat kum kani ka nomination kat nais pak sanpuwe kalau Syabar kalau transfer Shamirkir Hills Autonomous District Council nangta kidon ro gibe ki jaka ki ba let's say in a da ngin stick back ya ke ka ba ngidon hakini ki area of differences trigger dai ban khami lepa mo ya ka strong point ya ka weak point mo ya ka position ka ba bagi dan menta ku mengibu haka manifesto jo party ban ni ikren ban ni time ya diberu ya kali hadu ka assembly ni kermen skam bagi ngai skam ba u ship misa un khot ya jinga lang bakar ki
pi shoba ni kren bakasam bukan de par khoi ki political parties ki long ha ju ka page kani ka bangi kren kala pandong ju ka party manifesto rai kani ka problem kani ju ka chai ban re tena kata par khoi ki political parties ngaku present ngong shai ba in si me kene ke issue de kamla ban le ARM ka parties with pi jong ni long tanggung ki dong pertahari klauri ba usi misa unlum ya paro ki stakeholder ke biha ban kren bagan ka phang pan lum jing tip ka kham bania lane ki seek a solution suggestion ke ke ba khatam le se kata bangi ongka give and take policy lane ka lo pale penian bat ban ya kren no kham ploi baru si misa jong me joka sa marki ki don ha ke ju ka phang bakwa ban pen bai ka basu te na kata dau ni kermen skam bat ni etre lang skam ru ba da baro ki political parties ki badan ha ruling pada opposition klem da kenno klem da kantha ya ka duna ya ka jin bom yang zungno tang ga wei ga ban priyo sundon yau pawan boundary jong ka sam bi bat ban kun no ban close no ya ka chapter jong ka dispute bat ha ka pol ban air ya ka lampi area kun consideration jong ka rain so ni ka no consideration te ngila shimlang ru ya par khoi ki himawani ka ja tinggal form ya kata yang ke finding ke fact finding committee ke bawah baik jadi beliau juga pegawai hima bahkan ngindon hak council kajing semua jadi tong ngindon ke power bangin decide mo te nak cepat ngilum ngilang pat ni sapa syaka state government ki important dan ki necessary documents tinggal lah pan le kata ke por ke balengkot makanaru po radio panai tinggal artli ki volume mo ke bangi kidon kikot nomor menba 4 don gani ka jelame kali angin aton ke discount nu kesem san kuar tingi yo iki documents mo ki notification na ke por pareng ka por wan Indian Dominion ka por wan gani ka state Meghalaya na asa tingi la phalut ni la compile baro kikot isla ke dei ba ini ki jaka di bahaba po ka United Kasihal District Council ni ka district council ke pemerintah but la pha haki artli ki volume haka baka state government ki pha haka revenue department bahkan kami lesi kan long ke jira ke ba biang ba bani ba ayu ke discouncil kala konkret lagi jom ki hima adin banga ngalalong suku MLA pat mo te gumo kami ni pibuding gum dengan yo ban debate ke ko ka state assembly lawan ka kum motion but sultanat bhag to kapor Dr. Mukul Sama ulalum ya bar khoi ki political parties adon ka kala ka committee bat ngilayo ro baneshong bat ban present ya ka interstate boundary with Assam da all party meeting ka organize with July ada kasan bat ya gane ngilayo ban le da ka slide ya paro kitu ki different area of dispute kabangi sayo jing khain bagaron ka tu arja tam bat ya ki daw mo bade ki shlong ki thawang tu te akbidi bagane part ndalakut ka tu ka por ko jing mele jong ha tu ka por part te kataru gina bodin hi kumu presiden ka party dan rai ngampat sumi ipat pi ini mo ngampat sumi ipat bahkan ton comprehensive report kabangila compile mo constructively mo ya ka ground reality ka bangidon ki kor islam te kumbalo adu mantahi kanum patla paniyo ya ka comprehensive report ka biang ni rai kadang don ka jing reality ka push te namar kata bahaban yakin ganeka sota sama taru ajin inshallah da kasi government lesi kala do ngam tip ya kata mo lesi kala don da ko pan ke jing tip jongai hadu ka arja kan riu hadu ko jar khat nyaw kat prapat kalong ba kadang dei bandon committee ban you lum shu information but compile ha kong ka wit ko biang kanang ba bangi kren pada setai perkasa kan biang teri ke bangam su ya ha par kate ka committee ke bangi ngia kendu jong political parties par kai kalong kumni ba ngayo da ka tin verbal report ong si minister bala pha ya ushi secretary ba yakini ba ki areas of differences documents mapping notification everything mo la ong bala jong arti ki jaga jala pha sha ushi minister jong ka asam ban pen i la ne ba ngi pha ya kita ka norim bangidon ban yen yakini arti ki jaga tengah aku tu poru ngasum suyaham ong bal kamu kala mana? Dari mentang ya kun mga Meghalaya bat pi ka sam. Ya kini arti ki dunia ka ja. Bagi kor kista jong kini paro hoi pi
kebangi lalu minggu state Meghalaya ngindai ai ban le yu hak asam pat bahkan bisa tila da maka kan bisa ngasngo kami ha man maka pengsan mila jong jaga tendai da maka pada kan pak pasti sengi ya ground documents jongka dan ingin don dak independent body ban kami ya kata ru si kan biang tendai toh ni student bok ba mata ke central government ka don ka political will usi bisa pasang don ka pendong ba give and take policy ni ke state Meghalaya ngin ready ban biang lang pa ibak ki don ba ni di bayeng bani sitang we kesut bagi kot kisla kat ki balak ban yo balak ban shen ko bagi persang wis ka islam bani poi seka logical permanent solution ki kidon ki ceka kum hapo bokla para jong usim nong spum kidon ki agreements kidon ki kot kisla ki baya ka tu ka ceka u asam lo shim wai tu la banong santos la banong tai pos pi kum kita nang tah po pelang jata mo bal khawar khana pararu mo kita nang tu kum bo ono ka tu ka ying jong honorable chief minister banta pi dari gin pai bha kare ga banta ka part pasal jong su imali ta ki ka tu ka pot ki sim tang ka banta ban for temporary arrangement mo bakin shong mo sa ndai gin pon ta ka do nang tu go outpost kum ta termo kidan te nang ta pi balai bang sa omba indon ru ban sik ka local opinion mar baru si South Western tamba karan ke jikren ki chief minister ko Meghalaya asam Meghalaya kiru ki sim ya kata later spirit ban omba kan don ru bangin sik ya ka local opinion makidon pe ki pajba ki ba la ban ong no nei ke jai ban jungi ki shong ki khasi ki pana dai te ka ba kadon kata ka jingi hab jimut pro alian mo give and take lane ki og kata local opinion kemudian itu ki briu kin suk ka sensar ka kren ka kriti ka dusur ban don bani nomor ka asam ka dai ka kami mengiri ka khon te hantaro ka longga ba biantam ba lese ki don je briu bom dai khasi pat ki jenja lese bani mo I kin don no bat ka mikir district ane la banong no bat ka kamu district te nang ta kita pergi jaka kita mangila dengan yang em ke blok 1 blok 2 lese kadai bagi jong ingin lah no rehang tu kita tak ki misinterpretation ya ki lum ki natural boundary standpoint te nak sa kada kita ki long ki bentak ki makwa ong ba ni dei ban perkhat ba ku state Meghalaya Shobani kren